Khublei ïa phi iwei pa iwei sha kane ka Amen, Faithful and True. Bad nga dei Bah Marcel, bad ngi bteng biang shisien mynta ka sngi jingpule na kane ka kot, ka Lamphrang ïa ka jingim bad U Blei da u Francis de Sales Bakhuid. Bad kane ka sngi ngin pule ïa phi na ka lynnong kaba 14 jong kane ka kot. Na ka bynta kaba nyngkong, ka jingpuson ba hynriew, ka jingbishar ba khatduh. Mynta u Francis de Sales u sdang, ka jingpynkhreh. Buh ïa lade ha khmat U Blei. Kyrpad tyngeh ïa u ban ai mynsiem ïa phi. Ka jingpuson. Ha kaba khatduh, ynda la kut ka por ba U Blei u la mang na ka bynta ka samoi jong kane ka pyrthei, bad hadien shibun ki dak ki shin bad ki jingpyni kiba pynkhaweit, ki ban pynlong ïa ki briew ban ïap ler da ka jingtieng bad ka jingsyier. Ka jingklang jong ka ding kan thang bad kan pynkylla tpei ïa ka sla pyrthei baroh kawei, khlem da map wat tang iwei ruh na kiei kiei kiba ngi ïohi halor jong ka. Hadien kane ka jingtyllep jong ki thylliej ding bad ka lili, baroh kin mih pat na ka khyndew. Ha ka sur jong u Arkhangel kin sa ïalum lang ha ka them Jehoshaphat. Hynrei wow, katno ka jingïapher. Katto katne kin sa don ïa ki met ba itynnad bad ba thaba, bad kiwei pat kin sa don ïa ki met ba ijli bad ba itieng. Peit ïa ka jingiphuh iphieng ha kaba u nongbishar ba khlieh duh un sa paw, ba la kerkut da ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ha khmat jong u kan don ka diengphna jong u. Kham phyrnai ban ïa ka sngi, ka dak jong ka jingisynei na ka bynta kiba bha, bad ka raikut na ka bynta ki bymman. Une u nongbishar ba ha khlieh duh, da ka hukum kaba pynkhih burom ïa kaba yn sa pyndep, kan sa pynïakhlad ïa kiba bha na kiba sniew. Un sa buh ïa kiba bha ha ka kamon jong u, bad ïa kiba sniew ha ka kadiang jong u. Yn sa pynïakhlad ïa ki shi junom. Hadien jong kane, kine ar kynhun kin ym ïadon lang shuh. Hadien kane, ka jingpynïakhlad bad ka jingplied ïa ka kitab jingïatiplem jong uwei pa uwei, ka jingmut sniew jong kiba sniew bad ka jingbym suidñiew jong ki ïa U Blei, yn sa ïohi da kaba shai. Ha kajuh ka rukom, ka jingkylla kaba mut jong kiba bha bad ki soh jong ka jingaiei ba ki la ïoh pdiang na U Blei, yn ym don ei ei kaba buhrieh. Ki bymman kin sa dap da ka jinglehrain, bad kiba bha kin sa ïoh ïa ka jingtngen bakhraw. Ha shu pyrkhat ïa ka jingrai ba khatduh na ka bynta ki bymman. Phi kiba la tim, khie noh na nga sha ka ding bymjulip, kaba la khreh na ka bynta u ksuid bad ki nongbud jong u. Mathaios 25:41. To pyrshang ban sngewthuh ïa ka jingmut jong kine ki kyntien ba shyrkhei. Khie, u ong. Ka long ka kyntien ka bym kut shuh, ka jingshah kyntait ïa kaba U Blei u kren ha kito kiba sniew, da kaba bret ïa ki shabar shi junom na ka hima jong u. U khot ïa ki kiba la tim. Katno ka jingshah tim ba shyrkhei. Ka long ka jingtim kyllum kaba kynthup ïa man la ka jingsniew. Ka long ka jingtim ïa kaba ym lah ban pynkylla, kynthup ïa ka por bad shi junom. U bynrap sha ka ding bymjulip. Hapeit ïa kane ka shi junom bym kut shuh. Katno ka jingitieng kane ka shi junom jong ki jingsngewsih bymjukut. Ha shu pyrkhat ïa ka rai kaba markhongpong na ka bynta kiba bha. Ale, ong u nongbishar. Ka long ka kyntien ba sngewtynnat jong ka jingpynim, da kaba U Blei u khring ïa ngi sha lade, bad u pdiang sngewbha ïa ngi ha ka shadem jong ka jingbha jong u. Kiba la kyrkhu U Kpa. Ka jingkyrkhu ba ïeit kaba kynthup ïa ka jingkyrkhu baroh. To shimti ïa ka hima ba la khreh lypa ïa phi naduh ba la seng ïa ka pyrthei. Mathaios 25:34. Ka jingai sngewbha bakhraw, namar kane ka hima kan ym kut shuh. Francis de Sales u bteng, to ai lad ïa ki jingkhih babha jong ka mon, bad to shim ïa ki rai ba tip briew. Ba nyngkong, to pyndap da ka jingsheptieng ïa kine ki jingkynmaw. A Blei jong nga, mano ba lah ban pyllait im ïa nga ha kata ka sngi, haba ki rishot jong ka bneng kin sa khynñiuh da ka jingtieng? Kaba ar, to isih ïa ka pop jong phi, kiba tang ma ki kiba lah ban pynjot ïa phi ha kata ka sngi ba shyrkhei. Kaba lai, ngan sa peit thuh hi ïa lade mynta, khnang ba ngan ym shah bishar. 1 Korinth 11:31. Ngan sa khmih ïit ïa ka jingïatiplem jong nga, bad pynrem ïa lade, mudui ïa lade, bad pynbeit ïa lade, khnang ba u nongbishar un ym pynrem ïa nga ha kata ka sngi ba shyrkhei. Namar kata, ngan leit sha ka jingphla pop, bad pdiang ïa ka jingsneng ba donkam, bad kumta ter ter. Nangta u pynkut. To sngewnguh ïa U Blei ba u la ai ha phi ïa ki lad, ki lynti ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ka sngi, bad ïa ka por ban leh pynshitom. To tyrwa ha u ïa ka dohnud jong phi na ka bynta kane. To pan na u ïa ka jingaiei ban leh bha ïa kane. Nangta u pynkut ban bthah ïa ngi ban duwai ko Kpa jong ngi bad khublei ko Maria. To kumta ngi la ïohsngew ïa ka jingpule na kane ka kot. Nga ngeit ka ïarap ïa phi. Lada phi sngew ba ka ïarap te phi lah ban ïasam lane ha phareng ki ong ïa share sha ki paralok kiba ha ïing ha sem ba ki ruh kin dup lah kumba u la hikai mynta ha kane ka lynnong ban leit sha U Blei da kaba ngi kylla kaba mut bad ban ïoh ïa ka jaka ban shong ha ka liang ka mon bad ym ba un sa pynshong ïa ngi ha ka liang ka diang. Te namar kata, ko hynmen ko para, to U Trai un ïarap ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka lynti jong ka jingïaid, ha kane ka jingim ka jong ngi, bad ba ngin ïaleh kat la kat ïai ba ngin ym shah ha kata ka sngi ban shah kyntait, hynrei ban shah ong lane ban shah khot, ale phi ba la kyrkhu U Trai. To U Trai un kyrkhu, un ïarap ïa phi iwei pa iwei. Amen. Faithful and true.